Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium. Ka Dukan Kitiar Kilan Met. Ka Babhatam Hakador ka Babit. Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka health check-up. Ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Soban ya thap ktilang bro. Ka dorbar shnong umpling dingyong bat it chirwat kilapan pau ka jing ai khublei ka bakarpang yau MDC jong ka Sornkham constituency uba pniai sings em ubalong ru u chairman jong ka Khasi Hills Autonomous District Council nakabenta ki kamno sinyang jong u ha ka roi ka par syagini ki lai shnong kajing penpau jong kini gi laitali gi dorbar shnong ya kajing sngongu yo ba pniai kalong hadian ba ulala ban plepat ba ya kalati ya kijat ka ba ula mangtingka ha ka dong sharum jong ka shnong umpling bar hadian kani ula lek ban plepat saya ka yeng dorbar jong ka shnong diengyong ha ka jing yalang ha umpling kinong yalam shnong kilapan pau ka jing ai khublei yo ba pniai upalayarap ban pnyo scheme na ka benta ban shna ya kani kalanti ya kijat ka ban pensuk ya kinong lek nong wan khamtam ha ka por slap hagani kasngi la sakhi langru dau rong ba shnong jong malki uba sanwat pungrop ki reu rong ba kilong kme bat ki we haga jing yalang ple pat ya ka yeng dorbar shnong haga shnong diengyong laidon langru u MDC jong ka malki la inkra uba fantin j lakadong u acting cm jong ka hima meliam upa em aimanix em u president ka HANM uba lamprang karbani kinong yalam shnong bat ki we hagani kasngi ba pniai la IT ru ya ka work order na ka benta ban tei ya ka yeng dorbar jong ka shnong it sirwat ya ka balamang na ka scheme CMSDF jong usnem arjar khat khandai arjar arpo hagani ka juk ka bemta ka barem dor de sinam ta ke imlang salang kamdai ka besuk ban ai tang shi fit ane arfir du kala de ka ba ka jingirap ka jing no senyang ka ba kraw hadu kata kublai shibun sa hisin pat ikiniki long yeng bat ki try jo niki jaga te ka wei na kata ka bala yo banra khubor ka long habe dip kanika jingkiang ngapo dong sharum ka ban kanek apo MES de sekani ru ka te ka wei na kalat ka ban pen khamsuk shushu hadin habur nam ta ki nong shoshnong habaki yo ban lebu school le ban le ban wan le sheki chakatre le yo le hat te kini ke ba ngidon kam hadu kata te nakal yang jongahi ngam kwa ban keren bun nang ta le tang ka wei na shkwa eka jing kershan jong pi ha ka video jing duai jing kermau yangi nam ban ta bangin la shu ban tre kham ha nam ta pai ba kumju ru ba ngidon ka jing ede ka bajan ba shnong uplik tengah ngasa ani popok se desin lumdan kam ban kuslai ma ya kata kajing artatin ke jong pigum ki pai ba nasional nong oni di wat che to ba penyat ma le permanent hi ngesa popok se te kadang jan ba dang sulong shishnong shitau na sulong shi yang shisam habide bekanum no ketien cungki rutemian ngacukil mau kata ketien rutemian ke bong lada nginum sunang ban sungu ya ki ba ai dan ki ba kersian yi ke mau kata kespa ke po cungi ba tolong bro man bro cungi kering jadi na kata ngin ai ci sungu kat bala lada kalong kanu galing ya ki bro ki ba kersian ba di arab i ke por ban kam jadi na kata ngasungo ban ai ke cing ketui fisya belum dia tang ben simi de yeng ta sini belahun de kembonga duti du diam ha perkat ro kunongin ai pa kecing sungu ya bahem la ong tat arung ba sinong na ichruat bangin pencop no su MLA pencop MLA sila da ngin numnang da sungu pencop kuno pencop tang ketin cop hai ketin da cop hai ketin tengah ong tohap siong kesong tu suki la cop hai lum di kum kata le ke cingcop benwan se ke MLA kemut mangama pe bangin kersian bon kecak benro cungi ngimcukan mau ke cing ai ngikan mau ya katu kesngai sayong bro ne
dalapoi ke por election haying isong kenrang ngimare sekatong banyo kan pas sikipro tingim cukam don tiang haying ro ya dom istimian ro tang negara mare banyo syat se bos sultanat benbu di tubro ba ai syat bos banyo tubro syat bos teh jadi nak kata-kata nginga pengperkat efisia lada efisia kinung syong dan dingyong kuak bakan dikata cuyi kan long ke pernai dan sikmat te ngin hap dan pepet he bencit ini kmat so sisian na try kan muslim kan ke by election kan wan yo tang mentas ngi ya don kumdai dapur election pala cak senor te subi di mah dengan nilai kat pala men pulong stelai te ngangan ukrian resibun kentien ngasi ong episia tang kata kerpat episia bahkan no ke benginang besungu bling kerkui episia bling kerku kerpang ga snong dingyong kebali opening ye kan ka benta jungan ke ye ba nang ai episia kum kedor basnong kinu yalam snong wanam ai ga begani ke ye kan long kan no siling sino kini ke ye dapat ngak no siling rabat kerkom sinsyar kadaro kanam no siling ngamdon ta kamen sim bisni dan ya kamen sim man ong ai ma i amlong ngan ai manga ndeng ong kat kabayo de sim da dai nanga da dai nai da dai nanu nuru namar kadai ke benta namta karoi kapar de snong ngasupwa aru ban ai jikit bok ya kanika dorba snong pilayo ai kanika yeng kumbaong di ben sumar sekir mga jusyam barabor kanika jing penyaj snong na yeng kau rabun jing e long rang ba snong i pa ngat lang ki kun ki lok ka jing tre kam snong namal kya pen kre sha pen kre dud da de plate sipat ba pen sar ke yeng pelum ke yeng ap nyat su ke yeng ru adu ba ki ong ni pa long ba snong pa bli him i no kata di keja po kai ba yeng ba sem jungai ki babat kam snong ni bul kam mangi tentang Islam sekatrai kata Islam sekali skol ba pen biang ni saya wat kata ru so syakren pat lepa ino yang haba kidang kwa ki pajba ngandang yaibat te kata kadi kejing jenjar haba mdon kayeng darbar bat habangi pai ka jing mi ki pajba mi ki yeng kisam menta kila nang bon telesi katu ka jing mang arpusan senam lai pusnam menshwa ya ka water supply hapo kini ki shnong ki dong ki than jungi kimlong shu ki ba ngila banbit ban biang mentah tinggi dang don kam shushu ya ke jing yarap nakal yang ke sarkar hakabede kani ko umbam umdi chani ka dong kathai namar lese kumno ki brio ki ba duna hakayo ka kot ki duna hakakamai ka kaji kinam kot bor lene kinam la bor lese ban thit man katayo man kasngi namar takadaw ke jing don kam ka ba kongsan bha ko umbam umdi hapok shnong itha ngin poi sekawai pat kebenta hakaba upai ba udan kam man kasngi kalong ya kalenti kasengken kabapiang kababit kalenti sengken kaban suk kayat kayeng kalek kawan khamtam hakashtom hakashipa tekaniru dikawai kabangi bu hakmat gathong ba ngin pinsno syaka sarkar bakani ka dong kathan ge jongi numdei le setang hakini ki main road kiban baha ki surok ngikwa ru wat ye kini ki internal roads ki badan hapok kishnong kinbit kinbiang te bengi pai hakabidi ba ka power sector leni kata ka boarding electric ngikwa ba kini ka lat jingerap ki schemes ki ba pher na po sarkar india kinpoi haman kishnong lingba kini ki scheme ki ba pher ba kumno ban la ban ai kata ka jingshai haman la ki yen kisam jong ki nong shnong ki jongi te ni don kamru lese kumno ban promote lane kumno ban pinbha ya kata ka sports but youth development nam te ki samla ki jongi ka dong ka thai ni jongi ba kumno ba ngin yo ban ai min sim lam yaki kini ki khna samla kan thai bat chinrang ki badon ya ka sap ka ba pher haka kamile kai ka jongki menta ngi babun bha ki samla kila mi shakmat haka kami le kai football ki babun kila yo nong bha haba ki pen i shisha ki tresh tam ki minat shisha ya kasap ko bleu la ai ki dang shen ngila yo iwei ikna samla kan thai na po morung keneng ya ka ba idan sha ta kasap ya le kai cricket
Menta katulop jong i nyopo hajar shibnai ile le ka shabar jong state. Tekum kita ke bangi don kam le seban nang penslur ye ki khna ki bodon sap haka sports but ki we ki activities bakum nong in la ban penbori ka sarkar ban wanra shushu kita ki infrastructure leni ki madan ki babiang ki jaka practice ki babiang ki indoor stadiums ki babiang khnang ba haka imlang salang kan duna ka kamka ye ki samla minta kan ka jing bun plat ka jing sneu khamtam kabla pengop ye ki babun ba ki samla wat haka kam di drugs kelawan ra ye ka jing sir ka jing tieng jing smith wat haka imlang salang kani ru dikawai ka benta ka ba kumunong mikmat na songkhya bat ngia songkhya lang baro da ka jing kit khli kum kin nong shong shnong nga so ban ong tongin ye trelang ban weng shisndon ni gini jing sneo na po shnong po tha ngidang don shibun bha ki activities ki ba de singinda jer ka teng hne ka ba le sikan kta ekapor nganem shim than ekapor hani ka hakani ka kenta ka ba menta nga so ban pen pawru ya ka weipat kamat ka ba kham kongsan nalor kini ki developmental activities ka bangi don kam kum ki breu nani kum ki nong shong shnong nga kwa ru ban kentu ye phi kum ki pai ba kum ka wei ka ri kum ka wei ka jai ben reu khasi ka ba to ngin ken maulem mi ki nong elam ki jongi ngin ken maulem mi ki nomi khmat ki jongi ban duai ki ba kin yo ye kata ka jing shampang ka jing start ka ba kerpang ba kum no kin la ban tre hok ye ka kam ka bla ben shat haki kum ki nomi khmat ban yada ye ka ri ki jongi menta ka jai ben reu ka jongi ha bangi khen kulum ye ka jing pun pat kalong tang kumba khatsan khan ru lak ngut ngathrai le yun nujor bat kawai ka ministry kata ka central government ministry khamtam habidip ka railway ngathrai la bun kinong tre railway ban ya ka jai ben reu jongi te lada shik lada tang shik minute tang shik second la bangin sha telep no hanunu kapor tengah ngaso ban pen ken mau yangi hani kapor baka ka kamram ka jongi kum kinomi khmat khamtam ya ka experience ka ba ngaladon hapo district council lah news nem ngaso benong bangalong lalong sasisien kum utau khna puli uba habban puli kot biang sasisien hapo district council banang kham ngam shushu banang kham suthu shushu yaki kita kimat ki bakongsan ki bakta ya ka jai ben reu jongi ngakwa ban yathu Ahmad Jongpi kalong kumni baka district council la sengye ka house nem khat khandai spa sanpuar la establish ya ki district council haki southly ki jilla hapo kari India kata ke jilla Meghalaya jilla Tripura jilla Assam bat Mizoram bangila yo ikini ke district council katkum kari tis and charge on kari India lani kata ka constitution of India hapo ka article 244 kani ka article 244 leni ka arspa saw kadon ye kani ka 6th schedule kadon ru ka 5th schedule hakiwi pat benta don ru ka 7th schedule henry ngikran kerpang ye kani ka jinglong kerpang ye ka jai benru jungi khamtam hagabide kani ka 6th schedule kani ka 6th schedule la ai boring ikum ki MDC leni kum ki nomik khmat apo district council bangin thau ye ki an ki kendon ki bapher kata ki an ki kendon kalong kumne ba kumno ngin la ban pen bah shu lani kumno bangin la ban pen klan shu ya kita ki practices ki jongi kita ki riti senshar lani kita ki riti longbriu manbriu lani habedi ki riti dustur ki ba memberim ula practice lani ula le nadu ki por kulong kuma tete ki spa snam kacak benriu ki jongi kaladon Henry ka constitution jokari India kadang one house nem kakandai spa sanpo. Ngide ben snongo ikinong elam kiba menshwa. Nadu irreverend JJM Nichols Roy. Iba ya kunting bakumno ban wanra iki an kiba kongsan, ki an kiba dankam. Ban ya dayangi nakajing bunpat hapo ri India dikiwe pat kijat ben rio. Te hakabide bakani kani ka district council kan penklan kan aibor shu bayangi ban tauan bangin penklan ni kita kiriti ki destur ki jongi ngan ainuksa kawai ka ba
Kanuksa ke bakongsan hadu kata-kata ke bapen itu ingi kum gajak penriu ke bakerpang hadu mentah. Kalong ke bengia keran nadu meneh kata ke rukombat kendau bat syiap. Kani ke rukombat kendau bat syiap ke jungi ke bengidon mentah. Kata ke land holding system ke compare ni kiwi pat kijak penriu ke bakidon hakiwi pat ki state. Namar ngidon ye kata ke ri raj. Ke ri raj ke bemut ke kendau jong pajba. Ke bemut kata ke community land. Ngidon ru ia kata ka kendau kur lene ka rikur. Ka balong try de kikur. Ngidon ru kata ka rinong kenti lene ka kendau shimat ka bangiong ki private land. Kini lai teli ki long ki bakongsan bha hakur kombat kendau bat siap ka jungi kum khasi ka bangila practice lada ki spa senam. Ka baar hakasin syar ka khadar tenrai. Ka traditional system of institution ka bangiyo hapo kani ka ri ka jungi. Ngidon ye kasinsyar district council, ngidon ye kasinsyar SIM, bos SIM usinsyar hakiit ki hima ki jong u. Ngidon kumbasan pu sautli ki hima lani ki it hapo ka jingpet jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. But hapo jong gini ki hima, kidon da ki spa tli ki shnong. Ibadan hapo jong gini ki hima ya ka baki rangba shnong ni ki sodar shnong ki longkum ki nongpet nongkmi hakasinsyar tenrai. Teka niru di kawai ka mat ka bakongsan bha ka bapen itu ingi kum kawai ka jai penriu ka bakerpang. Ya ka bangin yo. Let's say ka taga jingyata ka bakerpang na ka district council kamtam na ka ni ka article 244. Yik ta ki practices ki jungi. Kis im khasi ki ladon di ki spas na menshwa. Henry nadu bawan ka constitution jongari India. Ngisrongo bakin ni ginong ilam ki jungi ki I jengai nadu ki por bala sedang bentho eka constitution jongari India bakila penrung ya kan ni ka 6 schedule ne ka article 244 ban ya da kerpang ya ka cai penriu jungi ka ba khaddu kalong kata ka longkur longjat jungi ki khasi ka longkur longjat jungi khasi ka compare namar ka cai penriu khasi ka jungi ka ajat cheka keme Kani ka jing aja chakme ka compare na wat na kiwepat ki para riulum hapori India ki ba aja kpa henry ngingi aja kme kani ru di kawai ka benta ka bakraw ba ya ka ba ka practices jongi da ki spa snam di ki generation ngila aja kme but manu banyada ya kata de ka district council namar ta kadaw lawan ra e ka custom and social lineage act 2005 bakumno gani ka act kanyo ban yada kerpang nakam ta kalong kur long jan dang shen ka khubor ka babha kalong bakum ki MDC ngi lawan ra e ka motion ka resolution ba pher habi de kumno ban streamline ne kumno ban pinbet renti ya kalong kur long jan kham kerpang ru ban ithu da ka an yekini ki sengkur lani ki committee kur ki ba pher house nam arja khatra layo ban wanra ya ka wi ka bill kata ka bangi ong ka Khasi Hills Autonomous District Clan Bill 2018 Kani ka clan bill ka batay syai ba an aibori ki sengkur lani ki committee kur. Bakumno ban aibori ki nong yalam ki belas syajit hakakur bakin yo eta ka authority ni kin yo eta ka bor bakin trekam hapo ka kur. Kumbalong menta ki babun ki kur ki long lengkar ba. Hakar kom ai certificate. Tang namar bala snorang ba. Lasno he kila le rang bakur lade kila shimye ka kot sada ban ai certificate yo no para persa dan ru kiba pendan kam baklah kita certificate dan namar ta kadaw kani ka clan bill ngi abstang ka jingmenjur na ulat ka jala ban penlong an ya kani ka bill ya ka ba kani ka bill kan yarap ban te songi kikur ki cak khasi ki jungi kiba mentangi don lai hajar arspa tamteli kikur ki cak khasi tekini baro ki practices jungi Kide shibenta na kata kebangi ong ban itu kerpang ne bangin don ye kata ka identity ke kerpang kum gajak benriu khasi tekan nongrem ke bas kem ke bangayang ban pensro hani ye phi paro kalong ba ngakwa ban pensawai ke sur ke bajam lada kalong hakanu kanu ke yeng darbar bangan mi khmat upai ba banong mlong ban penwit ne ban penki ne ban weng ye ka artikel arspa so pusau Tang weng ye ka artikel aspa saw weng ye ka 6 schedule lahap ka district council mdan kam shnong mdan kam kur mdan issue hangta la shat lep yengi hakawe pat ka jing riti sensyar ka kata adu kata
Namar takadaw nga sumanong ban pani ka jingkersyan. Wat haybor barit kum MDC. Banra yani ka kubor ka baskem baki pat baru ki kersyan banam day ban wengno ya ka artikel aspa sopusa. Labun telikis nan shnong katsa hajing lengo kaying ban shong dor par ana gengin yo kenden kumba posniu da jing yuk chan iba penya Gashnang ila plikala tanjing song mati iba penyat yala gashnang Jing it ya pa, kosh nong ding